Hiju perkhat ke kostum ke bangi pong ke datang ke jan. Imagine ladadan ke kostum ke ba pipong kibru kilapan mut pidai ukseu sisa. Ulapan kendit ya kibapon kibru hapok sosial media. Erten jong uni ubru udai utoku. Ane kadai ke story jong uwei ubru napok cepat. Gajing gelihang ne. Kumnu ulala banlong kane kador kebakum ukseu basisya. Tong yape. Utoko umjuk penpau ya ki personal detail jong o haransan media chapang la udon lok ne udon khun la kanus ne udon muntah. Henry kibru ki itu ya o nado upong ya kum kini ki jai kostom. Kumta ha usnam ar hajar pa ar. Utoko ustang pan phachna ya ka wei ka kostom ka ba kerpang. Onda ula phong ya ka ne ka kostom kibru ki itu ya o ha ka dor jong so. Utoko ula phachna ya ka ne ka kostom ha ka wei ka company ka ba he do hapok ri Japan kata ka de ka sepet company. Banchna ban penvandur ya kan ke custom hakadur jong ukso ka simpor tang hapo sufhausni kata ka custom banengkong jong utoko wa gerteng kade ka rokoli custom ka bamut rokoli kade ka jekseu ka barben sne bakadur ka ba itenat usnyo bajam momom kador jong kane ka custom ka banengkong jong utoko ka poi hadu ar million Japanese yen hagak tien jong ke ban pengkela syaka pisa jong ka India kala poi hado kat arla kibru kiberkat onsen ya kane kador jong ukso kumno utoko uyeng uyaj lane usyong ka kostom ka ba long thik kum kador jong ukso beleng de namar kane ke kadau ba ka video jong utoko kalong ka ba viral ba hapor insan media utoko umsem la kala balong chauk show udai ubriu kumma phi manga ubadan tang hapo kata custom kunta kibru bikhot ya o udai koli kunta ka custom ko baar jong o haus nam ara jar rusau hadin ka ro koli custom ko jong o ula phachna byang sakawai pat ka custom ka ba simpor kata ka custom ka baar jong o banchna pan vandor byang hakador jong so kata tang hapo ndri prosni e kani ka custom baar jong ai kerteng ya ka kadai ka alaskan malamut kostok kador jong kani ka custom baar jong kala poi hado 2 million Japanese yen hagak tien jong ke ban pengkela syaka pisa jong ka India pade ka poi hado kumba ka kandai lak tam ai tementa pilatip ya ka jing sisya sa phang toko baka jing kwa ka jong ka parthe ka pengkedit do ya baro kumno ban pelong kadya ubru ubasyong hapo kostom papau kum animal basisya kane ka penpau baka jing stat jong ka parthe kadang yai ki por kisngi ka jing sampang ka pen i yangi baka technology creativity bat ki craftsmanship kilala ban belong ya ka ka ba ngimut ka ba ngimla banlong ban penpau kumba kalong ka ba sisya menta pilasnya tho ka jing mujong ka custom kalong thik kum ka sir hakapor bak hakhun kat empat long sir katu ka khun ka song hapo snap leng jongka kumta onda la dei ka por ban kalong sir kan mi no napo katu ka snap uni utokoro ulong thik usna ya kane custom hakador jong ukseu usong hapo kata ka custom ne pik ong kumnu halor kane tho hagi komen ya ka jingmun ka jong pe Kublai sibun, kublai ya borok ki bape nado pas dang hatu bakit ngin sai kendo yang ha ka video ke pansawat.